idon iwe ikong ba kerteng shanti polong syai ini isa bantip ya kata ngam kwa inang bahaban padia namar ikhen benya upra ida sajkhuj ida sajplia iong ngam ju benya unong yalam jong upra sabishar sama phi pajba ya ke kajing kren bat ya ke kajing padia ngayo iba ikrisan bahaya ipa ye ngam tip yo le se idon jing ye Ngay ngam ya tho ho ya pi ngam dei ga NPP ngam dei ga VPP ngam dei parti ko ngam dei parti pra ngam ya pi dei ngam dei ga parti snoh bos. Welcome to Tabor Channel. Di paralok sa sinpat nga pedang sa bahabiang yapi siya kani ka video ko jonga kani ka por. Titong ni ya chikmat. Ngan ong ya pi be i dei ban mi be wan nam snap le na ki breu. Ya khantam ya kene don katukan ne ya kene kinong halas surok. Wan nam snap ya kinong halas surok. Nah nang kasan ni be i. Be dong spoil nang kasan ya i mo. Amoy na bujang hari bujang Dang ka to bay nung pasya ipi di don hok ban mi sa social media kum no pia comment je wow ko tom men phi bi nai mi khu bor shu ba sha tin si palat ha ka breu Om dei ki pin bor ki klem ong de ko kong shanti polong ale se ya mi ilang hang ne surok ki klem pin bor te yapi pi pat na yeng marwai phla shu king kli phla shu klumar marwai belai pi klumar kum nekong lada umman ma phi te long kum dan rekum kata ki bakhot sngo ba ya pi hindrei pi pat belai gen marwai phla bayong kli yeng te pi ya ka e ka ba pi krishan ma pi krishan ya kata om don bakhot om don ba pen bor ya pi kini ki ba mi surok ken ki la bun ba kim don kam su ya pi balai mi ieit pi mi biang kumne namar pi kren ben ye kita kinonghlasurok te pitip ki babon bha ki dei kinonghlasurok uba u doktor Ricky Singkon u job ya ka election MP ka dei ba penjob kinonghlasurok te ki bon ba ong mo ba ngi kren ben yai tai ba arden rei na do man no ngi kren ben yai tai ba arden te u lidar jong kita kinonghlasurok udai uba arden te pi ong ba amju kren ben yu ba arden ngamju yu dei ngi kren kam ka jing sem jong ngi kam ka jing i jong ngi ha social media ngi kren ngi no pi lak kren hi hang tu khendiat pi ong tang ba kum tu te ka pau be te ka do not jong PM lingba ka dur jong pi ka pau be cha ka perthei ba pi kren ben tang ba pi syole banda banya darab jot hendrei kong ki paj ba ki bastat de ki ba biet mo tang na ka dur khmat ka jong pi kila itu ya pi ba pi dei ka ba pi pimnot ban kren direct yo ba arden te pi ben no ya ki paj ba te ka ni ka long ka jing bakla kong pi ben ya ki paj ba ki ba dei kita kinong halasurok kinong mi surok namar balai ki paj ba ki mi sa surok namar kat kum ka jing shem ka jong ki snoh thu ka jong ki haban mi ki haban la sa po surok na banta ka lawei na banta ka jing yo i jong ki ya kita ki ek berkhoj ki jing e te pi chuhla tang na yeng chatja na kamrathia te piru balai phi mi ban lalem sa surok mo ka bha ba phin la sa surok ya ba phin chu hla nang to ba phi kren ben ya kita kinong kersan pra pi ong mo ka ktien kala mi kong na pi kren ben ya kita kinong kersan pra tengan kali pi kong u ulidar jong kita kinong kersan pra lane u ulidar jong kita kinong hla surok udai ba arden am te pi ong pat ba phim kren ben yo ba arden phila kren ben indirectly phila kren ben yo ba arden pi kren ben ki pat ba te balai ki pat ba kim isi sa ya pi perkhat pi kong kat ni upat ba udon ka jing sngew mo pin je compare bat pi marwei ki ba pi shuhla tang na yeng phimnot ban mi sa surok namar la pi mi sa surok ngathrai pin habdeng na ka tu ka helmet ka jong pi hi namar ngathrai ban hakini ki sngi ki ba mental le ngathrai watang ba phinle chapan khana ro habdeng na ka helmet te kong sabu bhai ka tu ka helmet ka jong pi khnang ba la pi le chayeu na pi le chaying maneru na pi le thit jhur na pi le dukan ru
sakan mau ban ra lang to ka helmet jong phi yo le se mo la sha da ja e phi sha ka wang mau sha yu phi ben sau phi yu pen pisa ong ba o la de kini ki parti la surok phi syam tang kita ki parti la surok kita ki parti pra se ekong ki batim si lada phi phim mi hi na do ka pasdang ban kren ben ya ki pat ba ya kita ki pat ba ki ba kersan ya kane ka parti pra te phi phim kersan mo phila sngo hok ha tang halade phi sngo hok tang halade ba tang manga ka ba hok tang manga hi ka bam ju kren ben gi brio henrei kat man gi video gi jong phi kong ki nong page balai ki sa comment ye phi da ki tien ki ba alai phojaj namar ka dei ka jing kren ka jong phi yang nang tu na kamera set phi teng pidan ha kamera sum teng ban sum baru phim pat dep tang ban phongjan ru phim pat dep phila kerki no gale video phila kwa tang ban kren ben ye kita ki parti la surok pitep kong ngangong ki bahyeng jonga ru kimi cha surok ki babon ki kimi ki kpa jong ki bahyeng hasem jong ki pajba ki babon kimi cha surok te kemod la da fikran ben ma phi kemod belenga ngi chi sungap se ngiru ngi perkhat em nam ta ki bahyeng ki men ki para jong ngiru ki ba mi cha surok de fi sukran ben kita ki nong hala surok antat ya ketu ka tin kong nai pen mi syu ya ketu ka kentien ka bapi keno ya kita ki nong hala surok ya kita ki parti pra ho ka jingmi jong ki kimi da ka laga jong ka jing thmu om de ki pen bor ki klem ong de ko kong santi pa long ale se ya mi ilang hang ne surok ki klem pen bor te phi pat na yeng marwai phla chu king khli phla chu klumar marwai bele phi klumar kum ne kong ki klem pen bor om don hiru uwe na pedang ki comments ki jong phi la ne kino ki pat ba ru ki ba pen bor phi ki ba ong ko kong wan lang se ne ba ngan yami lang sa surok la da man ma phi te long om don rekum kata ki ba khat sno ba ya phi henry phi bat bele gen marwai phla ba yong khli yeng phla chu klumar teng phim nang shu phi bam kwai sipho tali si sipho kan lima si pho kan tien phim su thu chu phi tha phi ngoj phi yu phila chu klumar marwai kum to ni ban snoh na mar bani ni sa tanang pe ya kan ada parti te nya no kila he ban bor ya ni noi ngam ya tho hok ya phi ngam dei ka NPP ngam dei ka VPP ngam dei parti ko ngam dei parti pra nong ya phi dei ngam dei ka parti snoh bos ekong wat om klumar namar ya phi mdan kamre bat kita kinong mi surok ru kim dan kam hire ya phi te phi ya ka e ka ba phi kersan ma phi kersan ya kata om don ba khot om don ba pen bor ya phi kini ki ba mi surok kan ki la bun ba kim dan kam sur ya phi bat la de ya no ru ki ba persa dan kam sur re kala biang palat kin mi tang maki kin ayu tang maki kin ai ka jing kersan tang maki ru ka jing job te ka song ha kata ka sngi kan ndala ya pe ya ka sngi ka jing nyau ya kata ka but mano ban job te ya manta phi wat om ki kho re kong advice biang ya phi sa chisen ngang sa advice ya phi tang ba phi imat phim yu re phi pe ki khmat phi don artali ki score te imat phi ngap nagane ko wi ki score te kami no nagane ko wi ki score pat te hangta gan phi sa klumar pat te kong nai klumar shu lada phi dang mi ban kan tho ya kini ki pajba ki ba mi surok ki bahla surok kemod phi kan tho ki ba yeng asem ki jongi ki ba yeng ki bun ki pajba phi di man sung thu kong phi kan tho you know wat om jer kerteng ya kita ki nong hla surok ki nong perta surok te phila te bi ulidar jong kita ki dei ki briu ki badan buram ki badan okor ki badan ya jeng nang jeng start ke jeng pule puthi ka babiang ki mi ki long ki dei ki leader te phi marwai pat na yeng phin kren kom ne ka pan paw phi that ya jeng be samadan ni ane social media mde ba ka ne social media mde dong pi mde ka jong pi ka ne social media ka jong babun balang ka jong kadu bakwa ale wan join ka ne social media wan na marwe em manong yapi ngam yapi na dada pi comment kan no ro ka si ka sang em na man pa em marwe hi ngan nom i ya ka ne channel ngan nom i ya ka ne YouTube te dada pi ong kum no ro na ka ngam yen kembet ada im jona hakanega social media mo hakanega YouTube na ba hande na wan ba balai ba ngami sini ba hakren ya kanega chapam kine ke election mo parlo tapi ke balai ngami sini bangala i long hakajing i jona em ba ke bon ni kine ke parti hala surok em dia keren ben nya do kata-kata dai namar kata don
kiban nyada ya ki kiban penmi ya ki kiban man nyada ya ki ban kersan ya ki tim don da tangga jing ben sudah be jadi nama rata nama sya ban subet na hamni be kenel ko sesungguhnya ban nyada ya ki ni nam sya tim si tentang mo tentang perstun tentangnya tu baik mo jadi nama kata ngami lada pi kersan ye pa ye om dan bakhang ye pi kersan ya ke ka parti ka ba pi kersan be jakata ngiru ngimju kren ben te jakata ka parti ngimju ong te to na ya kersan jakata to ya kersan be na kalyang jong ale to ya kersan be pi kersan ye ipa ye jaka jing kren jong ipa ye ru om lele tang ba nai ken tho pat ya kita ki paj ba ki ba mi surok nai mi su ka kentin na pi lada pidang mi ikum kini ki kentin ki ba jabo na ka sintur ko jong pi kinang bun ba ki kinong kan tho ya pi kinang bun ba kinong comments like phojat ya pi phin saklumar ya ka jing mi youtube ka jing le youtube jong pi kadai ka kam ko jong pi kong umdan bala ban khang ya kata la ne la don se ba khang ya pi padon uno brio la ne ka no ka brio ka ba khang ya pi wat om le youtube pi kamai se nang to balai na mar kadai ka kam ko jong pi ba phin kamai nang to ba phin kamai ban kren ben ya kita kinong hla surok tang ba kawai kong I warning ya pi ba phim dei ban kren ben phim dei ban penmi shu ban ong ba kita kinong hla surok ki bon ba ki bahia ngasem jong ki bon ba ki brio te ka jingkran jong pi le si mo ki bon ki brio ki myo ban ong ya pi ban pensa ya pi ringa ngami hang ne ban pensa ya pi kong pi de ban sngthu no nang ne shakmat da antat ka ktin ka ba pi kren lada pinang yai kren kemod ngiru nginang yai mi hi ban kren ya pi namar ngiru ngiyang kata konong rem lada pi kren ben yagi brio kemod ngiru nginang penyap ya kania ka jong pi nginang pen klemran juru ya pi lada pi kwa ban pen klemran ban kren ki tien ki bajabo ban kono yagi pajba kata kong kadai ka ka banga nga kren hakane lingba kane ka jing advice jonga ya pi tengah try pi sungthu ya kani sale akomta